Hai baro ki nongkirshan tungin ia pet ya kane ka video kaba dei ka jingrwe shapangi bah arden kaba dang shushna marsian dep election MDC kublai shibu. Like tok tok. Ba arden ba trong ka khan đều ta chính im trong pi ka snow ba sai. Ka su trong pi ka long ka jin I da. Ka jin kur men trong I ka pens kem ba ka kentang. Ba arden ba bữa thay Kisin vai ba pila tung kin sata Hakalan di ban light na kajing no jing kermen Ki kubor jong pi ki briu kis nga Kajing pens ken jong pi Kapanin ba kajing long Ba arden oh ba arden Kai kajing ye jong ye ba arden oh ba arden Ilong no pin Sembay ba pila tung kin sata Hakalin di ban live na kajing du jing kermen Ki kubor jong pi ki briu kis nga Kajing pens kem jong pi Kapanin ba kajing long Ba arden oh ba arden Kai kajing ye jong ye ba arden oh ba arden Ki long mo no pin da ye ka Kajing hikay ba shisha ba arden Kay kajing yin jong yi